Hadin ke jing seiso ha ke jing penpau paitba ya ki jan rendia bala penmi da ka jelam Meghalaya ha ka G20 International Craft Bazaar ka Badangshan na ka liang katana textile ka Sarkar jila haringkat ka jing trelang bat ka North East Handloom and Handicraft Development Corporation kila pelaj paitba ya ka pilot project na ka bentaban penkela digital ya ki jan bat ki mar than khti rendia bala penmi ne digitalization of handloom ha ka jing lang ka bala long ha umdan diwan ha ka khatlai tari risau. Hakani ke jinyalang laya don lang ru uba FR Kharkongor IAS Commissioner and Secretary Textile URK Singh MD ka NEHHDC kinong mi khman na ki jaka penmi yakini ki janran dia ba pau khman kumna umden diwan bala tip kum ka Erisil Village bat na ki wei par ki benta jong ka thal ribhoi kum ka Weaver Association Voluntary Organization ki officer na katnan kinong yalam shnong bat ka kunhun na ka NEHHDC Habakren ha ka jinyalang kum ukong san uba FR Kharkongor ulapan pau halor ka jingdon kam kerki wan pentre kam da ka juk jing start ha ka bayade bat ki jain neki marendia balashna bat thankti ula ongru ba ula yo jingte badang shen ki la yo khubor na Delhi halor ki nong sengkam la jong ki bala le thok ban pnya yo ya ki ba kum ki neki jan rendia ki bomde ki bashna bat thankti bat ki bomde ki jan rendia ten rai na Meghalaya bat di ha ka dor ka ba khat khandai hajar sanspa hadu arpusaw hajar tingka da ka ba kam ba ki de ki jain ba paunam ki bade ten rai na Meghalaya bat ki balashna khlem kanu kanu ka jingkhle dawai Ulak do bada ka jingwan ra ya ka artificial intelligence AI technology bat QR code mentala ban su hakini ki jain ki ban ajing te ban pinshisha halor ka tenrai jong ki ki jain rendia bat mar bala penmi na ka jela bat khamtam na po ka te ka shnong Erisil Village Ulap diang subharu ya ka jing trelang jong ka NEHHDC kum ka kunhun syndrome ha ka jing start technology ban penya chakmal ya ka ni ka project lingba ka Internet of Things IoT devices ha ki jan bat ki mar thain ti jong ki trai shnong lingba ka jing bu da QR code ka ban penlong ya ki nong thin nong page bakin om artatin ha ka bayade bat ki jan ni ki wei pat ki mar bala penmi ten rai na ka ni ka jela URK Singh MD NEHHDC ru ha ka jingkren ulap diang sobha halor ka jingthmu ban pendan kam ya ka teknologi rengkat ka jingan trelang bat ka tana textile bat ka ru halor ka thong ka jongki ka ban kedup hadu palat shipho hajar tali ki maran dia hapo ka than Ulapun syairu haba ki nong thit ki scan yo QR code ki nyo jingtep halor ka tenrai jong kamar ki jaik sai bala pendon kam bat sakhiru khandiat ya ka video ka bapen I kumno la than ya ki ni ki jain ne ki mar UMD ula kedoru bana kaliang Menteri Rang Badu Narendra Modi dangshan ula yamir jemur bat kinong shna bat thanjan rendia na kani ka jela Meghalaya ha ka yo kerpang ka evolution bat pertoru ya ka sa bakerpang bat ka balawan ra jimentoi shibon ya kinong shongshnong ki badan benta ha kani ka jatkam Kiwei pat kinong kren ha kani ka program ki kentup ru yo ba pitemung President Karendia Growers Association I rembai nong trekam la jong na Eri Village kabala yo jingmentoi lengba kani ka kam iba malai proprietor ka kini ho kabadai ka jaka penmi ya kini ki marshna bat than kiti ha kani ka shnong Shua kani ka program ka kenhun kala penlong da ka jingle jerep ya ka DIRC Design Innovation Resource Center balawan ra da katna textile hapo Erisil Village kabapen I ya ki janran dia ba pher bat ka ba airu ka jing penshai shakinong wan jingo bat kinong wat bnia halor kani ka benta